Barok perlang baiet. Tiap tiang sung pai pi sai sian hakni ka channel. Bat hakni ka por ngon rai pi koi ka ching tho khana ka basngu malung ba bat ka bakta ru ha ka ju ka por. Dia perlok ban tip ikni ka ching tho khana aling ini sha skor ikni ka ching tho khana menta. Bat perlang baiet sung pa wa nam klet ban like share subscribe ikni ka channel. Kum ka jing ai men siam jong pianga. Ka jing iet ba shisha kam dai japang ka ai ka ba pio I da ki khmat. Henrik kadai shapang ka ba pisngo da kamen siam kane kadai ka khana ching iet ne ka love story shapang arngut shijur bat ka kateng chungki kalong kamaya baru kabir kamaya kalong kabriyo ka bachar chal bha kam jukran briyo than school ne ha ru kibriyo ki chupar khat ya ka pakalong kabriyo ka basarong bha hendai ka chishi sha kam dai kumta kumbaki par khat kamaya kadai kabriyo ka pakloi bha ban sungsi nemong lada kumbaklai ban kren tang khandiat ru deina kane kada bakamaya kamjule jan bat kibrio ban namal katem bayo ki penmong yaka hakawai kasngi lawan join khna thamai ha class chong kamaya bat ka kateng ju u kalong u kabir uni u kabir ulong ubrio ubamla banyo ki khman baro ki isin ayu u dan katto kat ningot ki khna ki bajia rabi u kabir haba udan kam jinga rabi ai Henry ki babon pat ki kya na u na markim tep ne kim nang kumno ban kren bat ban penyadai perlok bat u kabir ulong ubrio ubabha ubakmen bat ubakren bat ya barok kibrio hadin ba kamaya kala itu ya kabir bat tep ru ya kachinglong chung u kelas ngolong ngo bat perkhat halade bakumno ubrio ubamla yo I ya kaperthai udap da kaching kemen sudah umidan jing khuslai ru hakawai kanok phai sngi kamaya kalau I ukabir ba usong ka hatrai ding bat suki kalet hajan jong u bat kakren da kasur bacai jai ukabir ru da kajingmen bat po samki ukren ne kamaya ukabir utang shu asngoi kasur jong kamaya plasngu tholat ya kajinglong jongka namar ba ulong ubrio ubadan kasap bakarpang ban sngu tho ekiwei nado kane kasi bakini ki arngot kilai kren kajinglong perlok basisha kelas dang ha kajingem jongki basngu tanat kalong ba ukabir uju aimen siam ya kamaya haba kasngu si bat kabakam sngu tanat shushu kalong bakamaya nadu bakalai kendu perlok ba ukabir kajing im jongka kala dap tang da kicing kemen sudah bat shibun kici kai babha kala yo na ukabir ki bapen phu penping bat wanra jing bha ha kajing im jong kamaya te ha koi kasni ukabir ula ong ha kamaya long ba un ong I haka bat kamaya kala ong ho lang ukabir ula ong ha kamaya bakam dai ban sngolong maroi ukular haka ba un yai don rungkat bar ka barbo hamta kamaya kala chau ki ummat namar kita ki kentian jo ukabir kilong kum kabor bapla ki ba aiman siam bar ki ba pen kemen ru ha ka jo kapor nakaliang jong kamaya ru kakular bakan yai don rungkat bar ukabir ha ka ta khlipman baro arngut kilas ngotho bakilai ia ti iwei bat kila pideng ru ha ka jing jong ki yakata kipor kisngi kiyan katno ki kemen bat sung bhatang arngut hakawai ka janmiat ukabir ulai usngo bakamaya kayam sungu si barula kali kamaya balai cha ayu kamaya kalai thu ha ukabir bakibrio ki kren banyaka bat ki ong ru ya kamaya bakalong kabrio ko batlan batlanola noru kan amlong ka baklan hangta ukabir ulasngap jar shipang bat ong ha kamaya dakasur ka bajam pakane ka jinglong ka papidan kamdai ka batlat hendai ka dai ka jinglong ka ba ai bori pi papinlong ka baklan ha ka jingem kita ki kentian jo ukabir kilong shisha ki ba ai men siam ya kamaya pat chushu ukabir u ong ru ya ka maya ba ki jingmong ki jingthang kin penlong ye pi ba pen sungu tho kham ha ye ki wei pat kata kan penlong ka bakar pang tam hakawai ka singi ka kampla kala jia ha ka jingem jong kabir pat kata kalong ba ukabir ulayo lat ban le surgery ne ban puat ya ki khmat jong u kamaya haban hakaban kong kadan ke jing tiang jing sir haka namar yo ki kin kala no ha ka jing jong ka ukabir ul ai men siam ka bakam dai ban tiang de sngu kumno ru ringkat bat ki kentian ba un bat ya ki kular ba ula klei haka enda ka si ban le surgery kalapai kamaya ka Apshabar hospital ringkat ka jing tiat stat uklong snam namar ka kwa pelat ban tip no kloya ka khubor hadin ka to ka nepor
U doktor ulawan bat u ong ru baka surgery kalong kebacop. Hangta ki khmat kamaya ki tuat ki umat da kajing kemen bom la batai syu. Hadian kato kat nisngi ula pliat ya laki khmat bat nongkong ulai i kadul jong kamaya. Upet ya kamaya bat ong ya ka bakalong kabriu ku babhabriu shisha. Bat hangta kamaya kapuk samki bat tuat ki umat. Om syu ki umat jing sungsi henre ki umat jing kemen. Bashisha bat kajing ia jongki ya iwei kalanang san nang scam kat barang ya ki por kisngi. Te khublei shibuan perlok ba iat. Te kani kajing thu khana kalakut na hangni bat perlok ba iat kupno phiasngo helor kani kajing thu khana. Saai ki komen jong phi ha kani kapor. Khublei shibuan perlok ba iat ngin sai kendu pat ha kawai ka video. Ublei un kurkhu ko do epi baro perlok ba iat khublei shibuan.